Jing ima pertai om don jing kuslay Oba kespa ngiyo perhai Wat om lerang wat om pecah ngai Let no barok ki jing kuslay Ha jing nghèo ba man sim ka kmen long kung dawai ba ai jing kmen dang biang ka por wat pen le no e pin sa yo mat benang ha pru the